ki parabungit baro pat ki parlok ki bayo snow ya kani ka jing pensawa lengba ke internet ya kani ka jingeseng jong ka balang hangi halom siap ka bangyo pan pensno na kapor si kapor hakit tayo jong ka hakit tayo but hakani ka sngi nyo ya ka jingeseng met balang hakabangin yo snow ya ka subject ya ka balabu na ka menta kani ka sngi na usyakri ujong ublay dong inya duai kukpa jungi ubhapneng nyaingo ime try ba meladon kat lambat ni kum ka balang hoy adu kani ka khalmat hi banginyo sasi na try ban penlong i kani ka jingseng met balang akabanginyo snow ya ka jing kren ya ka subject kat kum ka team ya ka balabu na ka menta kani ka quarter ka jingiro ya ublay bada try to dekat khu ika wai pagwi ka benta na do ka pasdang jong kani ka jingseng adu ka bawai jong ka iki wei piwe ni kinong simbenta try but a try kham tam hakajing yeslok na katin jome shakri jome ban ai ya kajing kran halor kani ka subject to sngo ko pai gini kijing kerpat jungi na bangi pani gini baro haka kerteng ka jong try but unong penim be jungi u Jesu Christ amen nini ruai kajing ruai ka ba arspa life un riu na ka ba thamai but arspa sabusaw na ka ba khamrim minirwai ki dekhon ka baningkong ka ba ar but ka ba saw ka jing sanchar u Christ us em ka seyon un sanchar donbor but hadien bangila dat ruai ka ni ka jing ruai ngan kerpat i we na ki samla jong ka balang i kong ibalen kriam bain pensno hangi ya ka jing puli na ka ktien ka jong blay badru banduai sim kan se yon un sen chan don bor kam pern thai ba roya u kan kong u un pen long la hi ma kam bu rom kam kor kan sen chan ka jong mi tin jiu nam kan du tu ki kun ka se yon akwi usim jong pa ulawan hang kamuram uda shong u kon ka da yang jon menta ban len tan ya u am blame borba jong sa kan jang ka ri jong i ka long bom ju ja tu ki bong kun ka se yon akmi u sim jong pa u lawan ang kam burom u da shong u kun ka da yang John minta ban len tan ya u shan ye ban sa
Shua bangin lang blay ke jing dway an puli kat tu ani nak tin ke jong blay i bala ben syam naka kitab u Exodus kelen nong ka bakhasan dekat bakhat way bat kumjur nak jing dway sam ka ba nri penri dekat ka balai besau bat naka sam ka basis pak khalai ke dekat ka benikong balai bat ka basa kintin ong kumni u bakat mami atrai hapdeng ki belai u bakat mami uba ting shan haga jing kuat uba itiang haga jing yaro uba le iki kampla tu ong ha ublay kat nu ka ba itriam kilong ki kam jong me namar ka jing kraw ka bor jong me kinong shuan jong me kin pen ko ngu yala di ha me ka khando baro kan mani ya me bat kan roi ya me ha me kin roi ya ka kerteng jong me tu yaro you try ku phi ki shakri utrai tu yaro ya ka kerteng utrai nadu ka bami ka sngi hadu ka basap jangka ka kerteng utrai kalong ka badai ban yaro utrai ulong ubahajrang hakli ki zai ben rio baro bat ka buram jang u hakli ki beneng tu blend kurkhuna bapule nga ktin ka jang u ngine lang blay ka jing doi hajan jong me try ni ka por ngiwan ban ai ngu ken try me na mar ka jing dan kat ka jong me ken try ji su bi ang ba ka ni ka por ng ba ka ni ka jan me ken try ji su bi ya ka bangin la ken try ji su bi bangin ya poi ka ni ka yeng ka ba ken tang ka jong me ken try ya ka ba in yo ken try ba in shakri ya me ken try leng ba ka ni ka online service ken try ka jong i try its name and kurkhu ken try ka ni ka program ka jong i ken try ha ka ni ka por ken try ji su bi ban isne ken try men dan ring kat ken try ji su bi but iwe can try mi kun ki jong me can try ji su bi ya ka bangin la can try ji su bi bangin shania can try ha me can try ka jing lam ka jong me can try ha ki linti ki jing em ki jong em ki kun ki jong me try na doi can try ji su bi man darling kat can try ji su bi oi happening kini kapor can try ji su bi we can do can try kom ka per the can try baro ka we can try ki can do ka sham can try ji su ki jing ki jing jar can try hakani ka khlam can try ji su jong covid-19 can try ji su retry snake can try mit nan kat can try can ikitu ki ba sham can try can jing pang can try ji su but kum ju can try kitu ki bala du no can try la ka jong ka min sim can try ji su snake can try ba sai sin part can try la ka long ka mon ka jong me can try ji su snake man pen ki ha can try ji su ya ka ri ka jong me can try ji su can ka ri ka jong can try ji su try is name and weng ma me can try can ki jing pang baro can try ji su but is ne can try me dan ring kat can try ji su ka jing em ka jing can try ya ka bangin la ban shania can try ha me can try ji su but kham tam can try ya ka bangin la ban jan shame can try ha ki por baro can try ji su but mi ru kham tam can try ya ka bangin la ban IT la ka do no shame can try ji su dan ring kat try ki nang shim ben ta baro kur khu me can try ji su but kham tam ru can try ban kiran iban sami ka khubona ka tin ka jong me try kur khui u can try but pen tang pen sle ma me try do men siam ba khui u jong me can try ji su bi ba ka can try ba in kiran kan ka por can try ji su bi kan long ka jing kur khui ki ti ba pet ya kan ka program can try ji su bi but kan long ro ki jing bam ki ba kan chamen siam can try ki ban tai can try ki jing long jing em we ki men siam ka jong i can try ji su bi shim kan ka por bang sa can try bu dik sang ti ben por ka jong me try ding jis question do I find baro amen tu blay un kurkhu ya ka bapuli na ka ktin ka jong blay but ya ki jing dwai ru blay un kurkhu ya fi mes ibalin kriam ha ka jing shakri ka jong fi u ha ki singi por ki banwan baro de menta pat nginya poi shakawai pat ka benta pat ka ta ka long bangin yo sngo ya ka subject ya ka blabu ha ka ni ka janmiet but ya ka balapan kha na ka thim jong ni ka quarter ka balai jong snam ka baong ka jingiro yau blay ka subject ya ka balabu menta ka sngi ka ong kumni yaro ya ka kerteng u blay na mar ka jinglong khu jong u ya ka bala pensyong nong rim na ka kitab Exodus ka lenong ka bakhat san ka dekhot ka bakhat way te la shania highway ni kirang ba jong ka balang I wene ki dukhot kom ti balang iba el kharbani bain ahengi ya ka jingkren halor kani ka subject
Ban ngingit skam bu blayon dan kat bat I haba in sami ka ketien ke jong blay. Kanang banginang suthu shishu ya ke dor jong ke jing yero ya blay. Bat kerpang ha bedai bakani ke subjek namar ke jinglong ke bakhuit ke jong u. Tishwa bagin yo snow ya ke jing kren halor ke subjek nai Mr. El Kharbani. Nginyer wai ya ke jing ruai ke ba arspa khandai fuar tang ki dekhot ke baning kong ke ba ar bat ke basau. Arspa khandai fuar ke dekhot baning kong ke ba ar bat ke basau. Milong bakrau. Badadian kata I Mr. El Kharbani in sasyum ya ke banta ha ke ban kren ya ke subjek na pedang jongi. Hamban trai King kam jong mi nga perkan kan nu ngandam dan jing ling mo ba krau nga ing ki klor nga ngô jing riu perdan ke leng sao dong cam buồn trong mi ga pao mình xiêm trong á thu ya ro ya u trai mi long ba krau mi long ba krau mình xiêm trong á thu ya ro ya u trai mi long ba krau mi long ba krau ambang ayan linh ba ki lâu ba lâu san nga ngô jing pa ngô thiang ki sum mu ding na clear lum nga yi thiên ki mandan nga ngô ru ki jing be liên ba su sing min sim jong a thu ya ro ya un trai mi long ba krau mi long ba krau min sim jong a thu ya ro ya un trai mi long ba krau mi long ba krau anda un trai un wan ham preng jing risa ban lên cha yeng nang ni ya nga un shao ya un ga ngong kan ya ro kan yai sawa ngan pen haru bu dei u long ba krau min sim jong a tu ya ro ya u trai mi long ba krau mi long ba krau min sim jong a tu ya ro ya u trai mi long ba krau mi long ba krau. Tang ini duai ukpa jongi ubah beneng ya aingo yeme hakane ga janmet jong kane ga sni ya ba me ko trai mela penla yangi kum ki khun ki jong me bangin don ha ga yin ka bagantang ga jong me ban yo ban shakri ban mane ban penon brom yeme ya aingo yeme a ublei namar ga jing don rangkat ga jong me jing ri ki jing sumar ga jong me ko trai ban yo hangi ki mat ki bakoi ki bakia kum ne ko mangilong ne klip mat ko trai wan ban pau khmat jong me ban aingo ban penon brom ban shakri yeme da ka man sim ka donut baro ko trai oi memem sim la ino yangi
meladon rangkat bangi ki por barok ta ko trai hakane ka janmet Iwan hakayeng ka bantang ka jong me ban syakri me bat kum ju ro ko trai ban yo sngaw ban cha skor yak tin ka jong me leng ba jong kane ka subject jong ka balang balabu hakane ka med tuai ko trai ban rangkat balau jong syakri badon kane ka banta ban sngaw ya kane ka kubor na kane ka subject hakane ka med tuai ko trai menomino ya lau jong syakri Namar ulong batlot ulong baduna. Reito isnay man kersan bor yau. Ki ay baro ki bangin yo pan pendep hakane ka por. Kandalong ko try nakamanta ka borom mat ka kerteng ka jong me. Singawat pediang ko try ka jing duay ka jong. Nabay hini yung idem ipan. Peteng try bat nung penim jangi o Jesus Christ. Amen. Ki para bangit baid baro Nado ki long kemi ki long kpa ki kon samla bat ki hap ki baret kat ki bala ban yadon hagane ke jingeseng. Oj shisha ngim shimlayo ya kalan ya ka ban yadon lang hagayeng ka bakantang ka jong blay namar ba hakine kisni don pedeng jong kane ka klam COVID-19 Rei ngi aingo yo blay wala plipat ya kalat yangi kumki bangay bangin yo bani syakri lang yo blay lengba ka YouTube channel jong ka balang kumta nga ay kublay yo pi baro haka kerteng unong panim jongi o Jesus Christ ka subject bangin yo bani keren bani perkat lang hagane ka janmit ka bamanta kalong yaro ya kerteng ublay namar ka jinglong kuj jong u Malaban siyang nong rim nakakitab Exodus kalenong kabakatsan kadakot kabakadway. Ya kabalapan ka nakatim kajingyaro yoblay. Ngan puli ya gane kadakot kabakadway kumbakalong. Ya kaba lapan siyang nong rim ya gane ka subject hagane ka janmit. Uay uba kum mame atray hapdeng giblay. Uay uba kat mame uba tengsyan hakajing kuj. Uba iting hakajing yaro. Uba le yakikam pla. Gine kilong hikentin naganeka benta yakabalaban siyong nong rim yaganeka subject haganeka janmit. Teswa bangin niya poy siyagan ni ka subject. Tawangin niya pej kandian siyapang gane kakitab Exodus. Tin Exodus kawan nakakitin Latin kabamut kajing klat no lane kajing light no. Kumta hagane kakitab layatu badla batay ya kajing mi no kikun Israel nagari Egypt banlej syari kanan. Abang ipej bat pule hakane kabenta nagane kalenong kabakatsan nadu kibenta kibasyakmat nagadakot kabaningkong terter hadu kabakadu hangne layo i balayatu bau Moses ularway ro bat penon murom ya kerteng ublay ubadon bor ban ubaday hok ban yo ya kajing yaro. Kamiriam kalong kanong itu lupa lembat kiway para lok kentay iliyashim yaka yaki kanjeri halagikti bat kiliami banyashat bat banyarway ro yutray
nama ula job da ke burom yikinong shun bat ki pa ye pom uparo te umoses ulong usyakri balajet jong blay banlong unong yalam ban pelaj no ban pelaj merau yeki kun Israel nagari Egypt bat hapdeng kejingya lenti jong ki nari Egypt syaduk kari kanan mases ulay kendo shibon kijing bat kijing tenjo rayu Moses long usyakri basyani askem teng ka bakhoj kejong blay umta ula job ye kijing baro namar kijing kular jong baro namar kijing kular kejong blay hau Moses kilong haoj bat amen namar kata kum ki bangaj hau blay ubaim blay ubakhoj blay ubashisha ngidai ban ban burom ban yero ya ka kerteng blay bat ya ka jengkhoj ka jong unong yetu lupa Jeremia hagalenong kabashpo kadakot kabahan riu uong omdon ubakum mame atrai melong ubakrau bat ka kerteng jong me kalong kabakrau hakabor hangne layo iru baka hana kalau kalarwai ro ya kerteng kabakhoj kejong blay haka kitab kabeningkong Samuel kalenong kabaar kadakot kabaar hana kalarwai ro yutrai kadaong omdon ubakhoj kad utrai naba nalor jongme omdon syu mano lemne omdon umosyang umublay jongi David hakasam kabachispa asanpo kadakot kaban riu uong ai ba kae baro kababanhiar mensim kan yaro ye utrai to yaro ye utrai kajing yaro ya kerteng kejong ublay bat ya kajing khoj kejong yo iro ba Petros bat Yohanes kila ai kajing yaro ya kerteng utrai hakikam ki apostol kalenong kabasaw kadakot kabakat kadar ilaong bat omdon kajing penim hano hauway pat naba omdon kaway-pat kakerteng hapo kabeneng ya kabala ai hapdeng kibriu da kaba kadai baon penim yangi kajing yaro ya kakerteng ublay bat ya kajing kraw kajong kakerteng kajong ublay kalong kerteng kabakraw kalong kerteng kabakhoj kalong kerteng kabaim umta David walong usyakri kajong ublay ubalasyan ya skam tang ublay hakipor baro hakajing kajong yaro ya kakerteng kabakhoj kajong ublay haka kitab kabeningkong ki chronicle kalenong kabar kundai kadakot kabakadlay David ulaong menta namar kata ublay jongi ngingu yame bad ngiyero ya kerteng kabadon burom jongme ui saya nong itu lupa hakalenong kabahan riu kadakot kabalay ulaong ubakoj try kipaj
kandeu barok kadam dakaburom jong u. Haka kosper umathios kalenong kabarkandai akalnong ban riu kadakot kabakandai bat chpau. Trai jongi ujis Chris ulahi kai yakisanran banduai loong kumne o pa jongi ubahabneng long bakuj kakerteng jong me wan kahima jong me long kamon jong me hakandeu kumbahabneng. Kini gilong kijingero ya ublay ya kakerteng kabakraw bat kabadon bor kajong ublay bat ya kajingkuj kakerteng kajong u. Te para bangej bayej baro kum ki bangej hi inyo ya kamatsim bangin yaro ya kakerteng kajong ublay bat ya kajingkuj kajong u. Namar klem kajing yaro klem kajing penon burom kajong i ya ublay kajing syakri kajong i ya ublay kanomra ya ka jing pensubha ya ublay. Namar kata unong ruai syam sim hakajing ruai kanombar kabalai ula ruai yaro ya kerteng kabakuj kajong ublay udaong bakuj bakraw bor ablay bertay boneng baro kintiu nam yame bakuj klain badab jing isnay laingut batang uway long utray bane blay unkerku ya kaneka subject lengba jong kaneka por blay unkerku yang ilang baro kiba syashkor bat kiba sengap ya kaneka kubor lengba jong kaneka janmit nakabenta kaborom kajong blay. Amen. Ngi aingo ublay nakamenta kajing pensngo ya kaneka subject na usyakri ujong u kabakran sipang kedor jong kajing ro ublay ya kakerteng kajong u namar kajing long khuj kajong u kumba kedekhat jong kaneka subject na kabala pensong nong rem kaneka subject Ephesus khatsan khatway ka ong way ubakat me atray padeng giblay way ubakat me ubat tingsan ha kajing khuj uba iting ha kajing ro ubale iki kampla ngiro ublay namar kijing kraw kajong u halor jong ke baro bat mlan ublay halor jong u uting shan ta kajing khuj ong kaneka dekhat bat kajing ro jong u kalong ka ba iting kamut ka ba kraw ka ba hadu kata-kata agurkom ong jong unong thoa ya gani kedekhat wong ka ba iting baru bale I kampla tungin kan mau bo blay jongi ulong blay uba kraw ha ka jing khuj ka jong u ha ka bor ka jong u ha ka jing la jong u baru blay uba umdan da wepat na lor jong u tungin ya kan mau ban yero yu namar ha ka jing yero yu blay kadon ka borba haka jingim jongi kadon ka jingjo bangin la ban yang yele ye ki jing tanju ki bangin ya kendu na ka wei ka por shika wei ubleun kurku ye fi ba lodri haka jing sam ju fi ki jing kran ju fi lor kan ka subject bat ka jing shakri ka jong fi uru haki benta ki ba u ula IT fi haka kam jong u haka balang bada ki wei benta unkur khuru ka yeng ka sam ka jong phi bani pen pauru ye ka jing songu ye ki nong sim benta baro hi ki ba dan benta lengba ka ni ka jing sang na do iba pulis dang ki ba lam jing ruai ki batem bani da kerpat ru ye phi ki para bunge ki perlok ki ba
ya simtalang mat ngi hakani ke jingseng ba finum klat ya ka balang hagi jingdwai jong phi kan mau lam ru ya ke tim ke badai ban penkre ya kini ki videos haka recording bat ke editing naga benta ki jingseng tersiter naka wei ka tayo se ka wei kedai ke jingdan rekat ke jong blai namar ba phi phile dwai bangidang la banyai biteng kumni bat tuk yai kersan nam ke jingdwai namar ngilong tang ki brio ki baduna ki babon ki liang rai ke jing ai bor jong blai ka dap biang bangin la banyai biteng te ni ai khublai phi baro ki bla shashkor bat ublayun kur khu ye phi bat kumjoru ya kini ki parabnget baro ki bla dan ya ka benta la ka jong hagani ka jingseng bat tungin ya ab khmiru iki wei pat ki jingseng ki banginang yo kini ka tayo hadu ka singu try ya kitu ki badang thamai phila ban i ki jingseng jong ka balang lom siam ada fi supet bet na ka YouTube channel jong ka balang lom siam ka bakerteng lom siam Presbyterian Church sasisin to blin kerku dingin penwai no ya kini ka jingseng ke jongi da ka bangin nyerwai ya ka jingwai ka ba laispa nrupuwei na ka bathamai ka jingwai ka ba laispa nrupuwei kum ka wa ba pranai long ka jingsuk blai ka ba job lut baro kat ba kanang slay kum ta baro lightly ki dukhon ka jingwai ka ba laispa nrupuwei na ka bathamai bad hadin kata ngin sayo ruban kerku penwai kum gawa ba pernai long ka jing sung blai kam ban jom lun ba rom kan ba kanang slay janai pen ban nang slay nang daman ga si janai pen ban jol liu shilin terlin tim la ker shanda u blai sham ga jing sung sung jai la ker shanda u blai sham ga jing sung sung jai jing song ba janai blaburi du jing sung ala ling hok ti nong shun gem lam bon shu lim ni yo ban i hang ta kam wan ku slai siru kami ai kam don boru ban sim ban pen ki la sin chanda u blai shem ga jing sung sung jai la ker chanda ga jing sung sung jai kum bao la pular jing sung ba janai jing bane jing shin tam ba wan lam teng teng lam pa dang gan jing shanya hau pular bandam kan bagi shanya kin yo hun chi sha la ker shanda blai
chậm ca chính xuống xuống chạy là cơn shan đau lệ chậm ca chính xuống xuống chạy bấm bao làm cú lar chính xuống ban gia này tung inyo penwai no hakabuai no jong ni gijing sing a tribe bhangi aingo emenam taki ke baro patukar khu ya baro kibela snow ya kaktin jumi banginang yo bor try ban mani yemi ban shakri yemi ban yero yemi ya kakerteng ka ba kraw ka jumi try bolong kakerteng ka bomdan ta ka weipat kakerteng pada kabuai no ru to ai ba kajing ai ka jong try jung yu Jesus Christ kajing ba ka bom jukla ka jong ubleu kupa lam ka jing slok ka jong man sim bakhui kina shongkar hailam bat ngi kum ka balang hangni alom siam hoi kirungit ki badan hangni bat akalang satlak ka perthai menta badadu halakataru amen